Ki nongdie madan harud lynti ïaid kjat jong ka Laitumkhrah Shillong, kiba don kumba 100 ngut eiei, ki la pynpaw ïa ka jingbym sngewhun ïa ka jingai jaka jong ka sorkar ïa ki ha Brightwell Bungalow Barik, na ka daw jingjngai jong ki ba kin wan naduh Laitumkhrah, kumba la ong ruh ba ïa kane ka jingpynkynriah noh ïa ki na katei ka jaka kan dei hapoh ka 17 tarik u Nailar. Hynrei da ki wan peit ïa kane ka jaka, kim don ka jinghun satia ïa kane ka jaka, kaba la kynnoh ruh ba la long kum ka jaka kaban set ïa ki mrad, kabym ithuh kano ka dien bad kano ka khmat. Sorkar ba ïa ngi kiba die jingdie ha Laitumkhrah, ha footpath ha Laitumkhrah, te ki la pynbor ka sorkar ïa ngi ba ki ong ba dei ban shim ïa ki COB. Te ngi la leit shim ïa ki COB, ba ngi la pyrkhat ba ki ai kata ka sorkar ka jaka kaba biang ïa ngi, kaba die hapoh ka main Laitumkhrah, ha ka jaka area Laitumkhrah. Te man da la dep shim ïa kata ka COB, da ka jingpynbor ruh kata ngi shim. Ym dei re ba ngi shim da kata ka mon ba mon jong ngi, ki shu dei da ka jingpynbor jong ka sorkar. Ngi la shim ïa ka COB. Ynda la shim ïa ka COB, ngi ong thai ka jaka ka la ai kaba biang, ynda la wan peit ïa kane ka jaka ba la thoh hangto COB ba ka dei ban ïaid sha Brightwell bad sha Dhankheti. Ynda la wan peit ïa kata ka jaka sha Brightwell, ka la long kum ka jaka kaba set ïa ki mrad. Ym dei da ka jaka kaban long shong dukan. La long kum ki jaka ban set ïa ki mrad. Da peit kita ka rukom shna dukan, kam ithuh shano ba dei ka khmat, shano ba dei ka dien. Ka la long beit kum katu ka sem sniang beit, ban ai jingbam ïa ki sniang. Ym dei da ban ong ban shong dukan ma ngi ki nongdie dukan. Te ta sa shisien nga kwah pynsngew ïa ka sorkar ba ngim mon ïa kane ka jaka hangne, ba ngin ym pdiang ïa kane ka jaka hangne. Te ngi kyrpad sha ka sorkar ba ngin ïatreilang sa shisien ba kin peit biang ïa ka jaka ba kaba die hei hapoh ka area jong ka Laitumkhrah. Kumba ïa ka PB nga pynpaw hangne ba ka PB ka dei kiba shong hangto surok PB, ki ai hapoh ka area PB hei ïa ka PB. Kumjuh ïa ka Civil, kiba shong ha Civil ki ai ka area Civil. Te ngi ruh kine ka Laitumkhrah, balei ngi ïa kine ka Laitumkhrah ki kynjon beiñ haduh kane, ki leh beiñ, batai kin na ka daw ïa ngi. Ba ngi long kumno kine bakla ïa ka, kin pynshai kin ka sorkar ïa ngi ba ki wan dredge kine ka jaka kaba long khlaw da ki dieng, da ki siej, da ki bym ki biang ka jaka ban shong shi kyndong. Ngim pdiang ïa kane ka jaka, sa shisien ngi kwah ba kyrpad sha ka sorkar te ba kan ïatreilang ban sa shisien, ba kan peit biang, kan wad ïa ka jaka sa shisien kaba die ïa area Laitumkhrah. Ita katai ka jingkyrpad ïa ka sorkar. Ka ong ka sorkar, balei phi la shim ïa ka COB, phi la mynjur te leit shong ïa katu ka jaka. Kam ong re ngi duh nyngkong ba kan wan bret ïa ngi shane shapoh Brightwell, kin wan bret ïa ngi sha Dhankheti. Ngi mut beit ba ka la ai shi jaka beit ïa kiba shong ha Laitumkhrah. Ka lah ban ai ha ka area Laitumkhrah, na kata ka daw ngi shim ïa ka COB da ka jingpynbor. Te mynta ba la wan peit kumne kam i biang da ka jaka ba ngin shong hangne. Te sa shisien ngi kyrpad ïa ka sorkar ba ka lah ban pyn-ïeh noh ïa kane ka jaka, nai pynsnowkai ïa kane ka jaka, nai pynlut phut ïa kane ka jaka kumne sa shisien. Wan die chur hangne, wan die doh hangne, wan thiah um hangne, ka isap ïa wan kane ka jaka ruh. Te bha ba sa shisien ka sorkar, bha ba kynjoh noh ïa kane ka jingpynlut phut, mih sha kawei ka jaka kaba die ha ka area Laitumkhrah ïa ngi kiba shong dukan ha Laitumkhrah. Da ka jingkyrpad rit sa shisien ïa ka sorkar. Bha ba pynkynjoh cancel noh ïa kane. Shu lut phut kai ka pisa hangne, ban pynlut kai ïa ka pisa hangne. Bha ba mih da ka jaka kaba biang ha ka jaka area Laitumkhrah beit. Tang kata ka jingkyrpad ïa ka sorkar na ngi kiba shong madan hapoh Laitumkhrah. Te kumba phi kdew ba kwah hapoh Laitumkhrah? Mut da ai ka ha area Laitumkhrah te ngi pan beit. Da ka ai da ha ïew hi kin. Ha ïew ka katu kaba heh ka jaka, ka lah ban ai noh ïa ngi sha jrong ne, ka lah ban ai ïa ngi shapoh ne, ka lah ban peit kin. Kito ki briew hi kin kiba nang kiba stad, kiba pynïaid ïa kane, ki lah ban peit kin ha kano ka jaka kaba long ban ai ïa ngi. Ha ka ngi kyrpad ba ha ïew Laitumkhrah kin ba long pynïaid. Sim ba kwah ban pynkhuid ïa katu ka surok baroh ïa Laitumkhrah te thep sha ïew ka ïew kaba heh ka katu. Ngi ruh ngin kamai lang kaba ïa kamai lang kito hi kiba nongïew. Lada kim mon ban shong lang ïa ngi to ha shi jaka ruh. Ai kin ïa ngi sha jrong ne shapoh, ngi pdiang beit. Ngi pdiang sngewbha ïa kata. Ka por ba ki wan. Survey nga la dep, ka hearing nga la dep, ka COB ruh nga la dep shim. Da ka jingpynbor. Ka application ne ka jaka. Ïa ka jaka nga la dep thep ruh ka application to ba la ong ba ngim mon ne ban shong sha Brightwell. Ban rah sha Dhankheti shiteng, ban bret sha Brightwell shiteng, ïa ngi long kum ki mrad man. Da peit sa ki jaka ruh ne kaba peit sa ki jingshna ruh kaba i biang ne no no ruh ne ba, balei kita ki nongplan shna kumto ruh kiba plan ban shna. Kine nongdie almuri ki dei ban ïoh beit tang ba die almuri kine. Ki dei ban shna ruh ban biang. Phi ai kita ki ka respond phi ïoh na ba jong ki pa. Ngi ong beit ba ïa kiba die chur ka lah ban pynbeit shi lain ïa kiba die chur, ai ka jaka kaba biang. Kiba die doh kin ïoh beit shi lain, shna ka la ta ka rukom kaba die. Haba ki la don ïa ki tisei kiba la nang kiba stad, ki don ta ka plan, ki don ka idea. Te ka jubab phi ïoh na ba jong ki pa. Ha? Long phi ïoh jubab ei ha kata ka por? Ïoh jubab ei da kato ka application ba ngi thep ruh kim phone hi da kim pynphai hi da sha ngi ruh. Ki ong ba wan shim noh ïa ka COB ba la kut ka por ngin khang noh da ka jingtieng da ka jingshah pymbun ngi ïa mareh ban shim ïa ka COB. Da long peit ka jaka, ka jaka ka long kaban i biang da ban shong ne. Te ruh kawei ruh ba ki ym dei ban ai shitiang shato shitiang shato. Kiba shong madan em ki lah ban ai ban shi jaka ba. Ha PB ki ïoh lang em, ki ïoh lang em rynti. Ha PB ruh ki ïoh hajan hajan. Kane civil ruh ki ïoh hajan shi jaka. Te ka daw ken ngi ri ngi ïa mynjur lang ngi ïa kwah lang ban ïa ïoh lang hajuh ken Laitumkhrah ha Laitumkhrah. Ka daw ken. Kum jingtip jong phi katno? Ha Laitumkhrah lei te ym da bun than la. Katno em ida? Bun 100, 100 tam. 100 tam, te tang khyndiat. Mynshuwa ka khot ka municipal bad ka sorkar, rangbah shnong na Laitumkhrah. Ki khot ïa nga ban leit survey katu jaka ban noh sha NEEPCO. Bad tu ha DHS Phyllaw. Hangtu ngi leit survey ngi leit bat shaphar ki khot ïa nga. Te ngi leit, te ngi leit te. Ba la katta ngi ngim hun re hangtu, te ba la katta, to ba la ïoh to ha area Laitumkhrah to ngi sa pynbeit lang ban sha pynbeit lang municipal bad ka shnong. Ïa kata ngi ba pynbeit da hadien mih khubor oh ne na katu ka area ne kim shah shuh re. Mano ba ki cancel katu jaka ngim tip. Te mano ba la ong ban ai shlur ngim tip. Namar ngi nongshong footpath ha Laitumkhrah ngim don tip ei. Ngi da la ïoh katu ka license la thoh address rupa kitu. Katu da leit sha Brightwell, katu da leit sha Dhankheti jingmut ïa kata. Kum ngi dei ki footpath shong tu footpath madan Laitumkhrah em. Ngi dei ban ïoh ba shi jaka te. Shi jaka ngi dei ban ïoh. Balei shu kap shane shiteng shiteng. Balei ngi dei ksew ne. Ka balei sorkar ngi sngap. Ka long ngar ka dei sngap ngi. Sngap ïa ngi. Ka long sorkar la batai peit ba ka ïoh long sorkar. Da balei sngap lei ngi. Ki wit ïa ngi te ai ka jaka ba biang ken da ki wit ai ka jaka ba biang. Laitumkhrah te kwah. Buh kine shi jaka ïa ngi. Oh, shi jaka ba. Shi jaka ngi ïoh kumta. To ngi trei lang bad ka shnong, to ngi trei lang bad ka municipal, ngi te ki ba duk. Kar kat bad ka sorkar. Kyndit shu. Mynta mynta shi khyllipmat man oh ne ka don order ban wan buh ïa ngi shane. Te jingmut ngi kata ban wan buh ïa ngi shane. Ba shim noh ka COB ruh mama mama. Ïa kata COB shim noh la kut noh. Ïa kata COB long ba pynbor ka sorkar wan shim noh da wan shim noh. Ngi da ka jingtieng ngi hap mareh ong, ong tip ka la ai ka kaba biang ruh kata ïa ngi. Ngi la kmen teng ong kata kata la trei ka sorkar ka la leh bha nangta shu ïa ngi lei shim noh. Te ba wan peit ka wan long kumba shu wan bret ïa ngi shane kum ki mrad. Katkum ka aiñ ka kdew, katkum ka aiñ ka kdew. Hangtu jaka ïa dei phi shong, hangtu ka ïa dei phi lah ban ïoh. Ym dei ban ïoh jngai na katu ka ba ngi shong na ba shane. Na Laitumkhrah. Ka ban jingmut shuh re. Na don Laitumkhrah shuh shane. Shane ban jingmut re. Ki customer jong ngi kim lah shuh ban wan. Shuwa ka nuksa ba pynïaid na ka civil na PB ruh kan. Na PB ki ïoh hangtu, to la biang. Na civil ki ïoh hangtu. Te balei ngi haduh khyndiat bai haduh ne naduh nangta na Laitumkhrah sha shane. Naduh na poh Laitumkhrah ngin wan shane. Jingmut ïa kata. Ka mut aïu. Te ka mut kine kiba shong ne poh Janpak ka mut. Ki leit shong sei. Shong hangne ken, hangne kitu ta pak ken hap hangne. Hangne ka pak, hangne ka pak, ha, ka pak. Ïa ngi area Laitumkhrah te ban pynïoh ba area Laitumkhrah ken. Kine ba shong poh pak, ba shong ne hapoh. Ba ïa ïoh hangne hajan hajan. Ki donkam ban ïoh shong ne ken. Te ma ngi hapoh ka area Laitumkhrah ki donkam ne. Ka la shu ïoh. Sha ha ka sngi la shu saw sien la announce. Ne naduh 17 tarik August, phin bit shu ban shong ne. Lada phi shong ngin leh katkum ka aiñ. Ka aiñ kata balei ngi tuh ne. Ngin pynshitom katkum. Ngin pynshitom katkum ka aiñ. Balei ngi leh ïa te. Haba ngi byllai ka hok. Da phi lah ba rat nyngkong rat nyngkong tu drok se ba la jyllei ruh kata ne ha ri ngi mynta. Ïap ki kha samla. Lada ka sorkar ka pynïaid. Im lali tu. Ka jingïap ki khun samla na u drok ong kam dei ruh ka long kaba kai ka jingïam jong ki long kmie ki long kpa ong kam dei ruh kaba kai na mynta u drok. Balei kin ïa ngi pat bit kaba kamai hok tu balei ki shu beh ma beh ksew buh shane kawang kaba kawang ma kawang ksew peit tang ka jaka ba la shna dukan hangne ruh ni kaba jaka kaba la i long kumno kan ki shna. Ba i ka jingplan kaba ba plan dukan no kan shna ïa kane ka jingshna dukan kumne ba shna ïa ka dukan. Kum kine ki nongpynïaid jong kane ka kam ïa kine ki paidbah jong ngi ki para baduk. Te kumno kat u syiem hat kat ha ïew duh. Wit. Ma ngi ba shong nga la shong ïew ha Laitumkhrah mynta. Tang hapoh footpath la long 35 snem. Hynrei ka jingshisha ki donkam ban ong naduh ka sdang ba ngi dang shong hapoh Laitumkhrah ki donkam ban kren ba ngim long. Hynrei mynta ynda ngi la shong la shong da ki bun snem ngi la pynheh bun hangto ngi la pynleit skul hangto ngi la pynnang pynstad ïa ki khun ha kane ka jaka. Hynrei mynta ha kane kaba kut hakdak hakdak ban shu wan khyndiat ïa ngi shane kam ïahap. Te nga katkum ka jingïohi jong nga te ka sorkar ka long kam kheiñ briew shuh. Ka leh shiliang. Hynrei ha ka jinglong sorkar ka donkam ban long kum kata ka kmie kum u kpa ban bret shano ïa kine ki khun ki rangli kiba duk kiba suk. Lada ka shi bret, kat shaba man, kat shaba rap te kam lah long. Kumno kan long? Phi i, u syiem u kwah ban kamai pisa. Ka sorkar ruh kwah ban kamai pisa na ngi u duk. Ka kwah ban ai jaka ban ïoh khrong bai khajna. Lada ka sngewkwah ban khrong ïa kata bai khajna, ïa kata bai khajna, ka ban khrong ïa ngi hapoh footpath. 50 shi sngi ruh ngin ai. Lada ngi ïoh ka jaka kaba biang, khrong ïa ngi 50 tyngka shi sngi, baroh ngin ai. Balei ngim ai? Ngin ai ba ngin ïoh bylla hok ïa ka jakpoh. Kat ba ngin nang bylla ïa ka hok, kata na sa ñiad beiñ. Ngi leh aïu? Ngi tuh, ngi tim sih hapoh ka shong. Lada kino kino ki briew ba tim sih, ba trei sniew hapoh khmat jong nga, ngam ai, nga rah da u die. Namar balei? Kin ïa shoh ïa dat hapoh jaka ba ïa kamai kajih ma ngi. Wat pynbud na. Nga dang nga ong haduh katta. Don ma ngi kiba kyrshan ïa kine ki minister, un ym kiew. Mynta ynda la kiew, u kyrdem, kyrdem. Ngin ym pat lada ngim pat ïoh ka jaka kaba biang. Da lei lei ruh ngin ïa khih beit. Balei? Leh beit ïa ngi. Ba sngewbha ka sorkar ba wan ïaid tang hok da ka mic tu te. Srum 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 man ka tiang wan pynstiang ïa ngi. Ka sien ka ïaid srum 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 ka ïaid. Hapoh 7 tarik August ki dei ban weng ne, ki dei ban kynreh ne. Ki nongshah ban shong te la ki shong. Ïa wan rah da ka bor bad ngat ka aiñ ba la buh. Ka aiñ kata. Ka aiñ kata te. Kumba ngi dei ki briew ïa u te ki nong ïa u te ngi. Shong te ka aiñ. Ngi trei ka hok. Ngi im jar te. Ka sorkar shooting ba ngi kynnoh. Ngi ka aiñ.